Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kum shibenta banwan ra ya suk kasan bat kajing bam penthut ya shong suk shong shngan kinong shong shnong u district magistrate ka West Garo Hills Tura u Vibhor Agarwal u la Pynjari da ka Korphiw ha Baroh Kawei ka district West Garo Hills Tura nak benta ban Tehlakam mi kajing Jingïakynad jat benriu ha ka than ka Korphiw ka lasdang nadu ka por khat ar beje ne ka step senya jong ka shpotrik leber adu ka khat ar beje men step ha ka khatway tarik leber hapo kani ka hukum lakhang persya ya kinu ki bapentut ya kalet kawan jong ki kali lane bandra ya kitiar penbensau kum ki dieng ki mau kitiar siat ni kinu kitiar ya le de uno ubriu ni da ki hun seng ni kinu ki hun lakhang persya ya jing pentut ya ki dukan ni ki office ki batrikam kat kum ka an ba lakhang persya ban ya lumbriu sangut ne palan kinu ki bapen ken ya kani ka hukum kin sha penshitom kat kum ka kendon hapo ka section arspa arpulai jong ka BNS lani ki wei pat ki kendon ki baya hap ber sngo day ban pengat kani ka jing pen mi hukum ka de namar ka jing mi ka jing pen ibor hap deng ki riulum garo bat ki wei pat ki jat benriu ki bom day ki riulum ka balaja hadian bo MLA berim ka phulbari US tamul mominin rahibul u bom day u riulum ringkat ki nong kershan jong u ki la sha sho kat ba ki danglet ban thap kerteng ye u nak benda ban ya khon ya ki election MDC haji HADC ka ban salong shan